Aingo yo try hagani kapor kabamenta pat ngapdiang sobhai piwi puwi baro syakani ka video haga kerteng jung jisu bat ngai ku blay pi we puwi baro kibashash kore ka tin ka jung try haga kerteng jung jisu kras tegani kapor kabamenta ngawan biang syapi bani samlem yakani ka tin ka jung try kabado nei kaban kran yanga yapi we baro lima kan kaktin jung try kai kabo min sem khut uang yanga yapi hakani kapor kabamenta de gani kapor ni phaino shakaktin ka jung try ne kan ka kitab proverb kalenong arpulai tang kawi tang sidikot kadikot sao kikin ki ba ongkom ne wat pen sitom yela de ban long ruspa tu waino nala kajong kajing start kata kadikatin kajung try kabokoror palat kong wat pen sitom yele depan long banlong ruspa tu waino nala kajong kajing start kane kaktin kajung blay kakani kapor kanlong yangi kikun kijung blay kibala karsen marbun sin kikun jong blay kibala karsen hagini kisngi kim jushania inu blay kia be bah ya kaspa ya kapeu hoi kalong kabadon kam dei kabasniu andrei kalong kababaha andrei lari gimnang ban penong kamika hakui kesngi kan penyap yang ai pi hakui kesngi kan penlik jujokru yang ai pi kum kikun kijung ublei nimdei ban perkat ya kapisa nimdei ban perkat ban ruspa nimdei ban perkat ya kano kum kikun jong ublei ni don kamban shu IT beja hakikti kijong ublehi un penyat ya kajim janga jong pi duai haunu utrai un penyat ya kata kajim baro lada gadai ya pi kidon na pedeng jong pi ke bau beli temu ban bu akam sarkar utrai un sepanwan ya akam sarkar di be penlik pen bam pisai ke pisar penlik pen bam pisai ki he ki han ban akam sarkar kam long kumta hap na ka banta ki kun juble ngakran ni kan kubor kadinam ta ki kun juble blak karsen tela do beli utmu pi ban tre ka kam company ka bahe pim nula ban le kum ro utrai hakwi ke un penyo pi hakwi ke un kertu kerdan ro pi habe pitre kam company ada utrai utmu pi ban le business utrai un sale apply kata business sim omde ba pinlik sim ram ban sim lam diki polak bangan pen roy ya kan ka business sanre ka pen susi ublei kwa iki khun ba kendap ram ublei ukwa ban trade da kabaret na kata kabaret un sakantiu kadan suki pasuki laga dei kinono business ke bahe ni business khai pateng la ni kinono brokhot ada ublei ukhot ipi ban long no hikai hakui sni pen long no hikai lalu ublei ukhot ipi ban long upastor lani ka pastor wis ni pen long ada ublei ukhot ipi hakinono kikam hakata ka ublei latmu pin poi be kata ka jaka lada pin paiden ndi omdei bingin be ya kapisa kam tam hagini sing kile kanono kiale bidda ka pen bam kapisa ikun kijong ublei ngidon kaman pet yap nakata baro ngidi ban hun be jeke ka bobli penyat namar ha ko ke ublei un ino ela gijong kun un pen poi be sigi benta ba per ka ulat temu ombaro ublei un temu ban silong pastor long pastor long evangelist lene long temesan rang ba balang lene long udladon lakka jong ka benta ka bobli debu ngin hun ya kata ka benta bolo bile debu bat ni shu abe je ka podung blei ublei hin penyat ya kata baro ombaro kini terkam sarkar lu ublei la don laga jong ka pelan dina kata kada wani ka tinjong blei kuat pen stom melade om ditang pen stom melade wat pen stom melade wat hakas baru ide men pen kenria kini ke jong perkat mari ki kun jong blei kini singkat treba ke jong perkat usetan wiale ba ban kuslai ani kapisa jong habang tangkat ni ani ngadat sekatu ani ka jing bala jong tangkat ni upun kuslai wa syapanggas pa ani wat hadu ki syakri jong blei ki pastor hadu ki evangelist hadu ki syakri jong blei ru bo ni ki ki klem ki ngop kadai ling ba kapisa to ni pet yap na kan kapisa
ini dua jo rakman ublay bun bingin pet jap nakan ka pisa namara ka kesgi kan pen poi di jok ni hakku kesgi kan pen jot di kalong yung semji aku kesgi kan pen jot di kalong rang ni aku kesgi kan pen ya klat ya ke jing de jing ni bat unublay oki kun ge jong ublay kan ka kubor kan long ya pi we bar kan long ya ngaru kumju dongin pet jap wat ai bingin pen stomele ban be spa ban penruspa ban perkat tangka spa pengine pusan tangka spa ban ya keremit tangka spa kum ki kun yum lengim dei pengidong kamban ya keremit tang sepang ka buram yung jisu katahi kala biang haku kisni ublen yalam hakano ka benta ka boble la de tumo kumba kan ka tinjong try ko ong tuwai no nalaga jong kajing start nim di banyak da kajing start jingi nya da kajing start kajing ublay nya da kata bor kajing men sumkoy da kajing start ka bakon jable habingin nya kamdon kanono kajing bakala kan long bitik kat ko mo bele la temo anay la ding ya da kajing start kajing hakwe kesngi ngihi ngin ram ngihi ngin kelon ngin ur ngin hab mar kajing start jingi kalong tanghang ne kabaga jing start jumble kale iru pala ka ai ka badon hakmat ka ai ka badon haswa kata ka jing start blay ka badam jikot ka jing start blay ka badam don put dan balak bantau ka jing start jeng ubru kadang don uput dang don uput haleluya ada ka jing start belum don put play ulai ina ka bakut sia ka bakut dan ayo ka jing start ubru la mo ban iya kata nam la ban i pi kan ka tin jong tra ko tuat long pi hala ka jong ka jing start dong nong start ini sni ta ka jing start ka jong men sem jong play kram bi nong start ba haga business nong start ki kam sarkar nong start ki kam company nong start ki nong ki kam ka boble ai yang ai pi nong start ka pisa nong start ka ban sekri tra nong start to habor ki da ka jing start blem de ka jing start jong ai pi ngin why no ngin bread no ikini ki jing start jing shanin ngin pendap de ka jing start blay ngin ya de ka jing start blay bedi tang ka jing start blay kaban penla yang ai pi bingila ban ya shaprang bangin i ka badan syakmaru da ka jing start blay ka i ka basniu ka pen riano ubreu da ka jing start jung berhaba ka i ka jing sniu kanang yalam stu kan poe ka bakut ka poe ka jing jot wat ai ngin senya ala ka jing start mar ka jing start jing ibru ka don uput ada ai ngin senya ka jing start jung blay ka bom don pot ka de ka jing start na bom jukut kada kajing start ke bakan jam sem kada kajing start ke bakor dor parat kajing start ke bawan umon semekoy dongin syanya hanu try jang kebeneng ai bagan ka tinjong try kana kerku yang ai pi we baro what ai bingin perkatan ke spa what ai ngin ya hala kajing start ai ngin ya kata kajing ruspa jong kris ai ngin ya kata kajing start ke bapelatam jong men sim jong play tatanta in boy shakatong kai ka bobli thmo e ka jim janga jong pi do try una kur kui pi we bar organ ka por dong ni doai ni wana jan jome ken ko pa bi ni wan hakmat ka jome da ka jinga da ka kerteng jong jisu ngadu fai a blay ken ki kon ki ba e ka jome ken a blay hallelujah bakin ken ria na ka jing perkat pala de ka spa ka peu ka hajar bakin pet jab try na ka jinga da ka jong ka jing start hen bakin jwa da ka jing ruspa ka jong kres ka bo kres ulapan ruspa ini bu we barok da ka jing suspa lor jang ka ding pra bakin nya da ka jing start jong men sebo ko ka jome kanang ka bor nung ka bor sa kanono bor kanam laban job ya ka jing start jong men sebe ka jing start jong bru ka dan upot halal ka jing start jome ka lang na bom jukudam dan pot ha ka jing start jome ya rap ingi kom ki kon ke jome kan kopa men palai lot kan kopa ha ka kerteng jong Jesus Christ panas men tremen kata men sebo ko ka ka por ha ka kerteng jong Jesus Christ men le plamen sebo ko hallelujah ka dan ka bor ki men sebo man ba penwet ki kon ke jome ki penwet lang lima gispa ki penwet hala ka jong ka jing start hala ka jong ka jing ngonang ka jing so step kita barokin kan ha ka por ka jong Jesus hallelujah ngam da ka por ka kerteng jong Jesus Christ men tremen
men semkoj haleluya kan terikan pelaju yaki wewe baro nekin ko pamen kerkuk min kerto akan klip mat yaki wewe baro ke beshash kora hake kertenjung Jesus Christ amen but amen oblishibon men semkoj try no kerkui pi wewe baro oblishibon bapila pelaj kapor pan shash kore tingten but oblishibon ru bapisngap yakane kajingikai limbakan ke video hada ke bakot dongin saya syampat haka weipat kapor haka video kamanuan try na kerkui pi wewe baro kudu shibon unang kerku daga jing kerku na bom jikot tangau batangau amen bat amen